rekaman to Storyteller London. Ni di slam phi de la palan. Ni dah slam pipan. Ni icha tipi. Ngotenat ken dalong kumta. Long dan kudu kendian. Ki syukwa betang iki bangam soya hab. Ni hana tamban kudu belum. Na yo penchoy suksun. Pide ke rum long. Ki barok kin salong dalalong. Yale shopping no lamar ngang yo tilop te. Ban pentiet lang yang tengam tere namar ngam kwa syaram tang dai jan si senpang. Nga shopping tiet. Dei be pension no. Nga tepe kata tambah klempep ka mesim junga kan sengu syaram kum ka jingkwa mar keleng. Ni pide perkhat pom la alang sudah. Ki jingkloy jong ki ban keneri ki di jing sedang jong ki kam sniu. Nga thaj ba pikiran an palam. Ngi ki kin theng ya pher sa pening sekendau bat phi ki sendang. Ya peri you. Ngi ki kin thei ide ki bapun bakha kum ta la dangim bat phai ki an jong ki kin thei tangkat ta la jam. Ngapa tingam de diruka. Menuhi ban benyala dia tambang atep tang kene ko we baka kam syong kha syong man kade ka bakantang. Baru atep itu. Ada pitep te ka bhai sibun ken bapin buram mi ki kin thei. Ni to syudro ingin min dia tok. Sure. Kini ru ki de ki jing sedang jong ki baret bakin yalam si ki bahya. Dok nangap te dan jing mayu. Dangan dok mentai siliang la syai pin pha sa siliang. La si si bat pin pha kedup bat kum ta ter ter ni nai rangam ter ran. Kat tu dengan tre penduk si. Oh hadu kata ka jing long tak dar tang bom ter do ru ladong. Om dei kumta. Dei ba phim dan jing mana. Ya dan kaman tang ba am dei ba ka jing it kan ba kalai kala syai jonga. Dong, ini aminga. What? Ya ka jing it am jubha ban ong la ne rai kirki. Pite tang penduk ni abet mo nga. Ani ni nak samai sibit mah. Samai. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.